but ni prong meeting sau santri sisiru yang jong that malagasi kam dei bengi perhat ega jing toy rengi da kwa ban pin shai pin sofu yo pat ba ka jimi juga voice of the people party kam dei ga jing jarang khat kam dei ko malakan tho de ki pat kiseng ba oh balajan collection ni terani kin gini kiseng zet lalong ko mami utit ha porliur tang shuawan kaliur the village saklawa yo utit rengi ni ko abanong hey ho the voice of the people party kam dei utit liur kami hadin bangilai song ngilai thir naki jimot gijing perkat ki bejliu jong rangba ki badane ka jing kikli naga mentla ka ri ba ka jat meliu niu i ka jing khia ka badon na ka durkmat jong long kumi ki long pa ni ka jing liprong jong kun sama jong ka jat meliu ka jing ni ba ka jat meliu ka pring ka jing ling a ka jing dukamen sin ni ka pring ka jing kadum kana pring ka jing ritmen sin namar ka ngilai kendo ngilai song tang sisien tang lagi sngi tang lagi banai henry la palat snem bengine thir bengine tai bengine wat ya kalat kalenti para bakut ni syam dei tang go kalenti baga ta dei tang le baga senchar ka kharar ka bakut ni khun kathma prasha ega jimot ka jukhat kamlo ka basuk ngala stang ni ka campaign na du arajar sipo ong ngala shakran ben abang ngala stang ya kata ka clean politics campaign nadu arajar sipo ngai iberi tangga senchar ka kharar ka bakut kabala pat ban ai ya ka jingkermen ban pentingan ni ka jimot ka jephat jong ki pai ba ban pen saat yang sin ini kom ka jat riu noi ka to ka por long ini arden la so hok than pen khoi ya ka politics pen khoi ya ka politics haga politics te shanol lila ban pen khoi sap mai la than mar ka penuit igi besap salah ka por pada bangla te bat shanol la ban pen khoi ya ka politics haga politics ti yang sutu angel hati ilang de shanol la ban chile hok mo ong to orden nangamit ba haga politics sok sut bau angel kila ban ya ilang ngong set lang yu jarak bu Germany ku juga sem long no dang shan sem ni tharai wala daga di geseng ka sem do bilat rukan prapum te kum no tok sut bu angel kini ya ilang kapam lalong nama kata raung ila peteng ban ngasngo ban aingo yu blei haga jinge khun ka jingi ban pen shai ni ka jimot ka jiphat jo pai ba haga ta ka thma ka jingi ban pen weng ni ka jing sha alam bakra ka jimot jiphat jo pai ba ban hikai ban pen start ban pen shampang ban pen shur yu pai ba ni ka stang ban ka dur bu pai ba u stang ban shai pi bengi pe ki pai ba ni isnei nama ki pai ba kim tip yala ni kilong kiai kipai ba kim tip bagi long kiai kipai ba bun sin ki snow bagi good la kim don la ndon lenti ma thau perthai ka ta ga dei ka ba kipai ba ki snow ni kwa ban ong ye phi ko kipai ba bi ni im hagari sin shar pai ba ka bo ni ba ong gari sin shar pai ba u pai ba haga jing sha u sin shar baka sin shar pai ba kam long ka ba thmai hangi ki khasi nadu ki por hindai kulong kuma ukhasi utit ya kata ka democracy lani kata ka true democracy ha kata ka jingsin shar pat ba jong khasi nagat ya kata la phalang ha ka poetry ka jong ususutam ubala ong us im compare na day umau ya himakit urit ukraw ka bumut ka por na shong ho pat ba us im khan ka dorbar umma ban shimi ka nugo garai noi ka dorbar khan us im ka ban shimi garai hawa ka dorbar ko pat ba us ngo ba ko bete kata ka ni ka sin shar pat ba sunrei ni ngim te bangi don ni kata ka por ni so bangim don por ni so bangim ma thau pate yem ko ki pat ba bi ken mau de u pat ba oba thung rang ba snong de u pat ba oba thung MDC de u pat ba oba thung MLA de u pat ba oba thung MP ueu MP ueu MLA ueu MDC ueu rang ba snong ki dei tang ki shakri jong u pat ba nakataraw yu sim khasil ong usim kasi udah itang unang pendak hukum ya ka rai juga dorba kata ka di ka democracy ka por ka jong pat ba haga sinchar pat ba jong kasi oh mereka ni kisinya pangalik keleng-keleng ki pat ba ki ong kisnong bar den no prak mata sini ukrain ha tama pun kim rut bani nama ki ting yo UI UMLA
Utingu Emily Buyori. Oh, kipatri kam sorkar likyong dan kuawan dan uno atap dan kemukliyo italah sangat sagaru atap. Ada jing sisau patpa udon ni kahok ban skap kinong tray kam sorkaru kidon ni kahok ban wan ban skap ya gani ke jingrang patpa namarni wan ni ban sei kinya ki jitang ki jongi hakmat upatpa haswa unrai laus no bet na enini panpa sagayeng dorbar lakalong sa parliament lanis assembly. Upat ba uni ben yo e kajing sai kajing soto upat ba uni ben pinsong nong rim na kita kinya ki jutang upat ba uni ben tip ya nya ka jutang ba kajing kento ka ba syuk keno kumbalong manta oh hakapor bingisang ya kani ka voice of the people party ki ong ngingi haoglong kumutit hakapor liur renyong em bat hakapor bagilaya ken gilaya dia agani election ni arpulai kita ki political expert, kita ki election expert, kita ki political pundit. BTP siya, she sip job ni kan. Laram job she sip tala bro. Dangi job sao kindi threat kunu gui job lu sao. Nang ta kanya shan kan no yen sapek klempi sa shanu ki. Da la I mentapat kat sabelet uniu. Pat ba upai si ke BBP kat bakot meeting ke BBP ani ningkong kat bangin pat mi sa kamat ningkong ka bangin pat lum ki singarang pat ba kiong kumno daily election po social media talajok BBP kan daily sisa mentan melami mengisa badan kirung maki sa social media apa but dabam snowden perteipat teri warden mentah keruit be warden ngate ngas ngubang biji keruit nga kawang nga nagkawa kawang nagalepong ngam snow na mga pe bariki yo ya be maruyo tepgul maruy dan mapet yo kurtong jungi dan mapet bariki kamang yo arden be te arden alka snow hop atay karupay kanda keren meeting ka say kot ba kahikay pa ba ban bisa no hingay kayo pa ban bisa ngam ju hikay ngam ju am na puntut up hanya na puntut ngam ju hikay ikipay ba banlik pan bisa ngim jong kilik pan bisa ni kandidat ringi siong tangani pay ba hey hakapor election lada don ba ay pisay pi daong kumulay sibun tama kaput na hupra mo kata gani kacing hikay kasi pagpay ba ulas ko to kipitar kita kinong kasyan pra katsablay kani kinong kasyan pra marak kumran kapisa kay sim kaput kami tep ko kipay pa kilawahat o kilasang bansay what's no ye ngan hapan pinsay ya gano kasi persang ban pinyalam bakalayo pa UMLA barim jong piu kulen gumno dilat patay kubor bagi singalang hana bautau barden nani kita ki BBP Kim Ju Ai ya kata kasi polak kamaga sarkar kamang nam tagi pa andre nga kwa ban ong hagani kapor nakwa ban challenge yung UMLA barim jong pi lara usno bulale hot yang inilet but nga bangin ong ya kan lokay yukta bakin toket ya ka Emily scheme kabangalalong nadu arajar pra hanu ajar pra ringkat pagkata ka sipo yang ini nga kot yaw ni Emily barinjang kamalim constituency ubaong bangin jua yang ini hau lokay yukta panong toket ya Emily scheme ko singu toket ya Emily scheme ko singa ringkat kata ka sekolah panlap ya ka sisya palabi agapor pangile election abangale siya ka Nongkrem constituency house name Arajar Lai